kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong shong shnong hakaput jong ka Assam bat Meghalaya, mat kumju ru hakaput jong ka Bangladesh. Kila do thia do dem nakadaw ka jingwan ki hati, bat kila tur shaki shnong ki thaw ban wat jingbang. Kat kum ki khubor balayo lum laong, ba shikin hon ki hati, ki badan kum ba phra hado shipotli kila yaj hapdeng ka Golpara jong ka Assam, bat ki benta jong ka North bat West Garo Hills ha Meghalaya. Kuman sipen ken mau bah ki laisngi bala lej no sangot ki breu ki lakhlat ha Golpara district bakin thop yo wei bala khlat ha ka ar phautar ko banai no pra na ka jingsha yu ha ki hati kum bakalong menta katran forest jong ka sarkar lembat ki pulit kila don ha surok hapdeng ka agya ha Golpara bat ka tikri kila ha West Garo Hills ban khanglat ya ka jingya jong ki kali khnang ban yada na ka jingma jingmen sao na ka jingdon jong kini ki hati shusho la ongru ba kini ki hati kila don menta la shitayo ha kani ka than manwan jingba nakaliang jong DFO Wildlife Southwest bat ka South Garo Hills District urupan kar marak ulaong bakatrat kadang penlong ya ke jingpet ngor ya ke jingya jong kini ki hati bat hadu menta 4 don satya kino ki balak khlat ne mensau na ka jingwan jong kini ki hati harilom garo